Kumno pi perkan bakita kimrat dinosaur kinlong lada piyo iya ki. Pila ban mudur bagi don ye ki biniat ki bahe bat utudong ubajerong. Kawe ne ki beriu ka balong kanong snador bat kanong drodor artis lesye ka bakerteng ka karen kar. Dei maka kepala persyang panwan ra biang ye kadur jong kini kimrat ki bakerteng ki dinosaurs da kabashna ye ki hakadur bakila banlong. Kawai naki jingshna jongka gadai bakashna ya u dinosaur ubahe arpau put ka jingjrong bat nriupau put ka jinghe. Namar ka jinghe jong uta u dinosaurs kila hab ban aja ka ban shna ya ka bat kinong yarap jongka hakasam novel Oklahoma Museum. Kendiat habanga perkat syapang une u dinosaurs ka penlet ya ka jingmut jonga syapang uwei umrat ubanga pule ya ka jinghe bat ka jinglong jong uta umrat. Uba ubelai ubatai hakawai ni ka kitab jong ujum ha ka ba ubelai ukwat kerteng ya utau umrat ubahe abat ubakrau da ka kerteng ubeheman pila aban syam na ka kitab jong ujub saupau khatsan ngasngau ba ulong kum utau u dinosaurs une umrat laong ba ubam da uplang kum kimasi udan ya utudong kum uding kedar pila aban syam job saupau khatnyau bat kishing jong u kilong kum utendang tama Job sao pau khat pra bat haba ki jingshlai ki wan hau ju khnyu udai ru jing thau uba phla ba uba he bha pen ban hakat khat ka ba khat khandai hakane ka lennong u job u tho bat ka tin jong blai ka ong tang unong thau jong u ubala ban job ya u blai haba ukren ya u job syapang uni umrat uba krau ukren hakapor ka ba u job umat ye ki jing e ba ki jing tunjo ban pen kan mau ya ujub kembalong uni umrat ubakrau kamper wala ukrau katno umla ban long kam krau ban ya uta ubala thau ya namar dai tang uta ubathau ya ubala ban job persya ya kajing pen kan mau ke jong ublai ya ujub kalang ba kamper katno kin krau ki jing e ki jong pen ban kin namla ban long kam krau ban ya ublai ubathau ya ublai uring dur hakata kurkam bawat lau ni umrat ukrau katno un omla setiap ban krau ya ubelai ubalong unong tau ya ujob abau sngotu ya kata ka jinglong krau jong ubelai hakalenong ka pasau puar ka dekat ka baar huang ngatip atrai ba melong uba krau bortam ba mela banle ya ka eke baro ka ba me kwa kan mau ki parlok ba ba kamper katno ki jing krau ba ka jing e ka bang ye kenduk ni mat hala ka jong ka jing pen ban ngi don yu belai uba kam krau ban ya kita kijing bat ula ban pelat yangi kumtang ka dan kam yangi ban yai shenia ha ubelai ubala bat uba kam krau ban ya shibun kijing jongane ka purthai uba kam krau ban ya kitop kiman ba ki bor kimrat ki ba klan bor katno nrei dema uba thau ka dan kam yanga ba ye pi bangin lat ne kita baro tang lada ni shania ha ubelai khmi ya ubehemat umrat kan sha ngala thau ya bat ngala thau ya me ubam plang kum kamasi ang ka ktien ga jong belai